Ia ka banya sam hapadeng jongi hagani ka step kalong. Ka ding pna. Ka jing bat ka jing pen jong ublay. Pan ngait mo try unyo ia ka ban kerku yangi. Hagani ka step lingba ka katin ka bakod ka jong. Parabangin biit benta ka sngi ka long ka Good Friday. Ka sngi toding ka babha. Kadai ka sngi ka bakarpang bha haga jingat Kristan. But haga di ka sngi ngikan mau ya ka jingyap ka jong utray Jisu halor ka dingna. Ka Good Friday kadai kata ka sngi ka ban pelong yangi ya ka bangin sngap jar. Ka ban pelong yangi ya ka bangin perkat jelio. Bat ban ken mau ya ka ka bau try Jisu ula le na ka benta jongi. Haga tingat lenti ka jong Jisu syaka dingna. Ngiyo ya ka jing sya eno marwe jongu. Ka jing sya sitong ka jongu. Ka jing sya ibeng ka jongu. Ka jing susi jongu. Bat ka jing pisamen sem jongu. Den rai haga juga por ngiyu iru ya ka jing ka ba krautam ka jong ublay yaw ben riu ka ba ula pen pau halor ka dingna. Para bangit palan ara jasnem tam hadin bau Jisu la depan duai u Jisu la syakem haga mit na Getsemani. Bat layalam yu syaka jing bishar ka bakla haga yengu Kaifas subolong ramba lindo. Bat hadin nang layalam yu pat syau Herod bat syau Pelat ubalalong ling skor hagi digi por bat alrai penrem yu. Bat apa pipait naka Bible pin yu kumno kila le yu Jisu. Kila show yu, kila le ben yu, bat kadu kila sak nar yu, haga dingna. Henry kini baro, kim simlaja, tangkum ka jingja, haga history. Henry kadai kata ka benta, ka jingtmu ka jong play, yakaban pendap, lingba jongu. Bat kata kalom ya kapan penem ya kepertai dau bat hagani ke step kat banginang don hagani ke atmosfer jong kani ke Good Friday ngin ya pesan bat ngin ya perkat halor ki lightly ki benta ki baka kuaban kren haga jinge day bat kani ke kubor hagani ke step ke pementang. Benta kabaningkong kalong ka jing jinjar ka jong Jisu. Kapaar ka jing bakraw ka jong ublay. Bat kabalay ka jing penem lingba ka dingpna. Larangi puli na ka nigaktin ka jong ublay. Ngiyo ka jing jinjar jong ka jing syak ka jong Jisu. Nakabanta jongi halor jong kadingpna ban habangi puli nagaktin ka jong ublay nagakitab jong Isaya kalonong nga basan pulay ka dekat ka balay hangtung yu bagaktin ka jong ublay kaong baulalong bala ibeng bat bala kentat di kibreo baro ubreo jong ka jing susi bat ubat tepha yegi jing kuslay kiba mod yegi jing jinjar. Parabangin hagani gusto. Haswa yaga pangin poi syaga dekna. Ngitay yaga pangin mau bau Jisu la sya yegi jing jinjar kiba krautam haga jingem ga jongu. Ngiu haga Bible kumno bahadin balakem yu Jisu ha Getsemani
Kisipai kilayalam yu seginong bishar ban bishar yu ban hangta lakeno bamde yu kilawan ra ya kisaki kisatar ya kapan yo ya kapan pengsan ya kata ke bagi don nakabanta jomu jisu ya kapaki kwa ya kapan peniap yu ban haba pipek hakakitin ke jomu play ba semla don ke jingbishar ke bohok yau ke jingbishar ke badatang da ke jingbisni bat ke jingbitar na ke benta kata ke jingkai ke bau lahikai hakapor ke bau udang don ringkat lembat ki ya kata ke lenti ya ke ben poi ki shaublai bat kim simla kwa ya kabanya don benta bat kata kajingikai bat kilawan ya kalat kalenti kumno ya kapan pendono ya kata kajingikai wat pan peniap ruyo kakitin kajung play kayatu yangi bau jisu ula syak lemen hadu kata-kata ubril ubal lui ubril ubang don kanu kajing snil haga jingim jong ula syaiben kila bentil yu kila thap yu kila show yu bat kila sempat yu dagi syabuk bala pendait dikinar banyak bat habala sempat yu kamet jong kalam monglot Badkasnam kalami badkalatod nakamet jongu om tangkata kisipairu kilapan pong ya kapan singat sya kapan nep hakakle jongu badkini kisya kilangam badkilapan mong ya kakle jongu hado bakasnam kalatod hado bakakitin ka jongu play ka om baung don kadur lemne ka jingi tenat ti habang yu om don ka jing pabril bangin ibhayu namal balapan mong balapan wet ya ka jing imjong om tangkata kimpat hun mereka lapan thong ru yu da kata kajain sao betul bat kila keren ben yu bat kila kali ben yu ban om kublai us iem kiju om tangkata kila penkiat ru yu ban ra ya ding na jong ui bat kani ding na ru kala long ka bakhya bat ula ra ya ka hadu ban poi sagol gata bat hakata ka jakala saknar yigi kti bagi jat jong u ha ding na bat kila dungru ya ka krum jong u dau som ka jingpang kalau long gaba krau hadu kata-kata kabam don kentin telit brio balak ia kapan batai watang kabang ipet ia kato ke film The Passion of Christ habang yu ban visualize ia kato kajing syak kajung jisu hakado kumno kapan telur yumat jongi tang bang ipet haga screen kan utam lada ngila ia kapan yu marmet markemat ia ka kabau jisu losya halo joga dingna undum don kentin telit riu balaban batai parani pad ulah syakat kani kejingin jar om nak bantai lali Henry Nagabanta ki pop jonga bat jombi kajing jar ke bakrau tam
kalalong baulakit ya ka pop jo ka pertai halade kumba ka Bible ka ong balapan mong yuni namar ki rengkang jongi lapan luwet yo namar ki jing le bam hok jongi day haga Bible ka bapan i yani baka pop kam long ka barit Henry ka long ka bakraw hadu kata-kata ka bawan ra ya ka jing yam baru Jisu ula jit ban syak ya kata nar benda jonga ban jompi haga ni kestan kan bangi dang don haga jing don ringkat ke jumutrai haga jaka ka bangi ni dei ban syak ula shemno halade bat ula le ya kata man sobae namar bau idingi bat ka benta ka baar ka bangi yo i lengma ka ni ka kubod Good Friday ha ka ni ka step kalong bangi yo i ya kata ka jing i ka ba kraw ka jang blay ka ba syam la benod ban pa yelo jong kon u Jisu ban yap yapli nakabenta jonga ban jopi kumbaga ktin ka jong play haga gospel ka jong Yones ka lang balay ka dekat ka bakan rewang nababo play ula i kata ya ka pertai kat baula IT no yellow kon bala kamarway i ya ka pertai kata ula IT no ula ai snow bhano yaw lo jong khon bo long bo uban shim ya benta juni para bangai haga ni step larangi pai tang ni ke jing jar jong ke ding pna ngila man snow tang ka jing snow si haga ni step tenrai hakaro ngiu i kata ka jing i pakraw jong blay na ka benta jong i Gibril ublay ula i ya ka percay hado ba ula ay lo jong kon Jisu bat shimla benu yu Jisu ha ka jing sha ula la ya ka ban lat na ka ni ka jing ja la dau kwa ula la ban khot i ka angel ban ya love you then right he chose not to shimale komta pen ban ula jir ban syak kat kata ka jing kodet ka bakraw ha ka jing imju namar bau ide yangi bau ide yangi wat ha ka por ka bau dang stin ha ka din pna ikin tin jong kenra jong yu Jisu wong ko pa to ma yaki na bakim tep yai ka bakile forgive them kani kadi ka don't know ka jong play na ka benta jong yu penri baula i yangi da ka jing i ka bom jukut kani ka pen i ka ta ka jing i ka ba crown kabau don na kabanta jonga ba jongpi prabangit ka jing i ka jong blay kam day tang hakaktin kabau la kren em en rai ka jing i kabau la pen pau da ka kam ka jing i kabau la pen pau da ka kam kumbaga Bible kong en rai blay ula pen pau ya ka jing i jong shangi hagani hagapangidang long kinong pop o kres ula yap nakabenta jongi yoro utra ula yap nakabenta jongi watlang inang jengan now blay he died for us but kading na kadai kata ka sakhi ka bakraw tam jong ka daga jing e ka jong blay nakabenta
Hagani ka step habangi don katni. Hagani ka ying ka bakantang ka jong utray. Hatong iso thok mo yagani ka jing ing ka bakraw ka ba ublay ulale na ka banta jongi. Ka jing ay lang tripel grim ka jongi kalong kuno ngisu tho nem yagani ka dor jong ka jing raki jongi yagani ka Good Friday hagani ka step. Ni one name nagi yeng ni sam jungi nakataka sem ka basngo e ublay yaga e ka baulale nakamanta jungi neng issue one tang bagade kataka Good Friday ban pendam yaga klam da snow tho yaga e ka baublay ulale nakamanta jungi prabagay. Ladangi long ki brio ki khon ki jong blay ki basu tho ya kata ka dor ke e ka bau blay ula le na ka menta ka jingim ka jongi ha ka ni ka sngi tho ding ka ba kan pelong ngi bangin wan ngi ying ngi don won ki balung ka ban sem ban phai din ban ban khat ye e ka bau jisu ula le na ka menta jongi ban bin tlor ki omat nagi khmat jongi ya kapan paitin ya laka jonga jingem bandam try ku blay shibon nga ay ngu yame bamila se uspa ya ka jingem jonga halor jonga ding na ka bamila pendiem ya nga bamila penlait ya nga sa siliang na ka jingyap siya ka jingem rabagay bay haka ni ka stop ay baka ni ka kubor kan yo jaka haka donut ka jum kabahabangi wan ya kaman kan mau ya ka jing syayap ka jum jisu bangin sautu biang ya ka ka baula le na ka jum kabahabangi wan nakata ka mensim nakata ka jing sutu ka jing syakri blay ka jing kan long ka bala kurku mahabangi wan ya kapan syakri you play kum kijiknya kiba emban on try I am here because of you because of what you have done in my life ngala soto biang ya ka dor joga jempeniam ka jome ya ka jing ai ka jome try ka pamila ai lo jong ko nak benta jona Day naka ka ba Jisu lale I am not fit to stand here before you day tang daga jing ai ka jung ai bola pelak yang apa yang hilang kat ni bangin don haka ni ka ying ka bakantang jong mereka jing ka jong ka ba ula penpau halor jong Lesi kumbongi pastor dan napeng jampi kibadan hakan dengan jiasang bro kaba pila jgai no play pila lendap no play kajeng yem jampi kalau kajeng yem kamu dan satya ya kata kajeng day bayam badu try bapilong kibala sanar na you jisu dan ray kadiga step kalau ka step kabo play wang ngai nyapi Bangalawan dia kapan yapru nak minta jumpi bapen yoim blay ui yapi barabagin kimi sem kiba kodor kiba don hakani ka jiaseng hakani ka step banara pisah skor berpidian dia kan ka kubor jaga ktin ka jamu blay kan long ka jikir ku ka kraw ya ka jim ka jumpi Penung laban mudur ya kaya kabau blay unle haka jengim jompi kumbu le yuni ubayeng haka ni ka step hapreng jompi panpla yu haka ni ka pol ba penung ngole ran banyalap ya kani ka gospel namal ba pilama dia ka jengi ka jong Chris haka jengim kumba mangi ngilama haki ski kibala lain
Bangang scam bahagan ni step ro lada pilong ke blok kloy ban priang ban syak skor ya kan ni kubor ublai unle ya pi kumjo nama bau dong long jo penen menta ban ceduki ba bom cuko ublai bom cukela un thau thumai pat un pen khia pat ya kan ji im jong pi ya ka ba pila ya kapan ya akan lendi jangan jumpa tamai ke jumpai. Bat ka benta ka balai. Halo jangan tak ka benta ka bangala kren akan di step kalong ka jing penem ka bawan lingba ka deng na ka jong jiso. Bat dai tang naka om dan lenti na wai pat em. Om dan lenti na wai pat. Ka Bible ka yatho yang ini. Haka shiti ka jong Petrus kamaningkong alam ng kabar, kadukat kabar, pusakong, ubadala dehi, ulabano, kita kipop jungi hakamet jungu halor kata kading, badhabala yakno sya kita kipop nginyo im sya kahok, ubadagi jingjam senam jungu ulapan kia ini yaro utra, ulapan kia ini, ulakit hi. Yaki pop jungi hakamet jungu halor junga dimna. Kayap kajung yap kajung Jisu kam day. Tang kata kajung yap kum ki way pat Kibril. Henry ka day kata kajung kenya. Nakabenta kajung penim jungi para bagay. Kaday nakabenta kajung penim. Nakabenta jungi. Nakadaw ka pop ubril, kumagaloong ulad ngay na ubril. Kalapanya klat, yau na ubril. Bangim dansyo kata ka jinyas sulok badu. Tehen railing ba ka date na, ujisu la sail, yaga door jonga pop, badu la kit, yaga ka pop jongi, haka met jongu halor jonga date na, naman katangi yo, yaga jing mabay. Ka jing mabay, yagi pop jongi. Dagasnam kabau Jisu la penjau halor jonga dingna kung baga gospel ka jong Matias kalanang gabar penrio kadukhat kabar pragong nabakan ni kalalong gasnam jonga kabaka jutang kapatmay baun sa penmino na pentagi babon yagaban map yaki pop an map yaki pop an map jingmap yigipop daytang dagasnam kajung Jisu kaba ul penjau halor ka dengna halom kabri ban yu i shosho bagani gasnam kajung Jisu kaba ul penjau kam daytang ni kapan map yigipop jongi enrai kapan khoi ro yigitagi pop jongi dagasnam jongo kapan koi na bat kata pilawan syang na dapi puli naga siti segi Hebrew kalenang ka bakandai ka dekat ka bakalai bat khatsau ka krensai ya kata bakapan koi no par naga jigim jumi bat om tang bakapan koi Henry ngiyoru ya ka jingsil spa ya ki pop jungi hagasnam ka jung Jisu lada pipuli nakasiti wapasal Paul singi Efesus kalenang meningkong dekat banyo ka kren ya kata hakabaka ong hauba ngayo ajing siuspa nagasnam jungu ngiyo iya ajing siuspa nagasnam jungu at om tang bangiyo iya ajing siuspa nagasnam jungu Henry gasnam jungu ro ngiyo iya ajing penkesan bangin long gikon gijomblay yaro yutra ngiyo iya kajing penkesan bangin long gikon gijomblay kasiti kajong Paul saginong rom kalan nong nabasan kadekat kapakandai kong de kamtam sibon habamenta lapan kesan yingi dagasnam ju man pen im yingi dau nakata kajing vital kajomblay man pen kesan yingi bangin long gikon gijomblay Ngimla prabangai banlong ki kon ki jong ublay klam ka jing penkesan ka jong ublay ka jing im jongi nagasdam jongu
Ngilaban yat, siya kajing pentamay, kajing yam, kadai tangling bagas nam, kajing ujiso, kabaula penjaw, halor, kading pna, Calvary. Namar bagas nam, kajing ujiso. Kapan kesan ini, pengindon, ya kata kajing yadai, kabaim, pat lautrai. Pat om tangkata, henry kapan kia, bat kapan im, ya kapan sem, jongi, bangin don, ya kajing yadai, ba im, bat bukan rat, haleluya. Bangin lah, bat ya kapan sedang, ya kajing im kapan temai, bangin ya, rengkat lem batu, dah kata kajing maaf, kajing u, kabaulah maaf, ya kajing im, kajungi, dah kabaulah penkoi, ya kata kapop, jongi kapadon, bat kapan snok, ha kajing im, kajungi, dah kabaulah si uspa, yangi, dah kata kapop, dagas nam jongu bat ula penkesan ru yangi ban logi kon ki jongu play dagas nam jongu bat komta kalau ka bor jong ka jipen kia ya ka jingem jongi bangila ban sedang ya ban yat ha kata ka jingat lenti pilgrim kom ki breu ki ba kenjamen sim ki ba don ya ka jingat dai ka ba thamai ban ublay ban yem namar jongu ban le ki ba kraw naga benta jongu namar kasnam kabala penkesan ya kajing jongi bangin yan haka hok jongu om haka hok jongi nani haka jing la jongi bat ni yoru ya kajing ba pukut lingba jongu kading na prabagit haka ni step kam day ka dak jong kajing syak rem nani kajing rem. Henry ka day ka dak jong kajing job yang iki banget ya royu praya. Amen. Ka day ka dak jong kajing job jong iki banget. Namar hakapor bau Jisu uang halo jong kadik na syawabun IT no lara jong kamin sayam jong play uang lapendap. It is finished. Kabamut baka kam ban sius pa yiki pop jago pertai lapan dablut pada kajing terwa jago ketin kajung belai kelong bagi no kino kiba bo ya kajing net hau ni ukon jago belai baku ba pediang yu haka jengem daga jengem kin yo ya kajing om tang ya kajing henry ya kajing bom jukon rukun jo harapan pun kot perabangit ke kubor jong ke Good Friday hakan ni sedap kapan kan mau yangi ya kajing ke bakrau tam jong blay lingbau Jisu ulah syak shitam ulah sak-sak-nar hagading na. Bat ulah airu ialah kajong kajing jong. Bat ulah le yang ni baru naga benta. Ya kapan penim yang apa dia pi. Bat menta kajing kali kalong hagani ka step hatong ila pediang nem yang ni kajing jongu. Nila pediang nem yang ni kajing jongu hagajing jongi. Negi dang yai boteng ngimpan ai jaka yu play bunyo pura haka jengim jongi ni sakri yu play emre yu play umyo jaka haka jengim jongi hatong ila ai tin em ya jengim jongi ho kading na ka khat yang ibangin wan shabu haka ni sta kakot yang ibangin wan bangin pediang yang kajing mabai jong batungin kin mau yang iktin jong iktin ke jong blay kabong unu bangai jauh onong jotsho whosoever shall believe in him will not perish Henry unyo yang kajing togin wan show Jisu menta kong bangilong
ladang ila jengai phim don show ka jinga dai bodu blai ne phim palai ai ha ka jinga dai bodu blai kani ka dai ka kabuk siam ya pi ba phi don hang ni menta ban yo snow ya kani ka kubor ba pha jong ka sni thoding ka ba pha ka ba pen ken ma bangi don you blai uba I ya pi ba uba la yapru na ka benta jong pi para ngai togin perkhat thamai la ka jong jim togin phai no so blai ha kani ka stap bangin ya sok padu ai bagani ka good friday kan longest ni thok ding go ha shisha ya pi namar pa pila shem you play uba I ya pi but uba la yap na ka ta chopi ai ni ka lat bangin ya duai lang ya ka bangin ai ngo you play but such a scene bangin good jingmut bangin em thamai haka jinga day jongi panu bangin pengentang ila ka jongo jingi menong try haka ni ko good friday na wan kumbalong haka mat jome bat ki jing klot ki ba bon haka jingi namar bagi long thang ki brio bon sin ni fail ngim la ngim kat chakata ka ai ka ba play khat ini and re haka ni step to ngin ready to get ila di ngin ay ka commitment ka ba thamai ha ka jinga day jongi padu play menong try I am here I need you I bor nga ba laban im yak ban pinso ba ay mi bala dangi duai si sha ya ta ka jing duai ko play ko ko ini ha ka ni step jongi ka good friday ada don na pleng jong pi kito ki papat pediang you try Jesus pediang no you Jesus wan nu boteng yo pi duai ya ka ni ka jing terwa ka jong play ka bau terwa na ka banta jong pi ha ka ni ka step ka ba manta pi don ha ka jing don ringkat ka jong play bakat ba ka ben sem jong pi ka dang lung ha ka ta ka jing don ka jong play ba ben sem jong play udang pa siao ha ki score jong pi banong kon you are here because you need to hear this message but pi dang kam ban lei ai bat ka ni ka kubor dam yaldi penred yaldi ko ngo hagasur jong men sem jong play uba pasiau ya pi ba pin yo ya ka jingem ka pathamai ha ka jingi dai ka jong pi padu play togin mi na ka ni ka jeseng ha ka ni ka step pat ki jingir khu ka jong play ha ka jingem ka jong ka ding na ka ba pen pau ya ka jing e ba ka jing em ka jong play na ka menta jong ang khatlang yu pai lang yu try ha ni step to ni tu ai in ID thamai la ka jong jing ladang ila bakla ladang ila jengai ladang ila komplet ye ka ga bagi dai ban le ki khon jong jing to ni on try la ngala listing ngam sim la sim khia ha ka jing dai jong kumu banget ka banget ha ka jing nanti ngala pun thok pria ya ka jing jong me ngala sana ria ka ti ya ka kejap jong me leng ba ka jing jong amre ha ka ni stop try so sorry I'm so sorry on ma pe na try aku jing dengan em pa ringkat nampak mi apa pi duai kata ka jing duai ha ni step ka dei kata ka pi ai ni ki jing nya ka hon au play ka pi ai ya la ka jing jing ka un penyan un ya lam un penangkam ya jing jong pi pastor ki rang ba ki don kitu ki penangkam ka jing slok la wan adin malawai ki ni ka jing sen namar ka por nam ko ak wan khot ang dia por in rain ni ya duai ha ka jing don ringkat ki jong try ha bau play hi dala di ong kata ya pi un kar khu ya ji im jong pi jong ji yang nanti bari ya pi gitu ke baklan to da long klan ho tra ai ka ba batang ho bau play yo ya ban penang kam ya ji im jong pi maka ni ko good friday kan long kata ko good friday ka ba ngiet te jutang si sin pat bau play bang im na mar jong to ni ne